U Paiem Dr. Balajied Singh Syiem ha ka 28 tarik Ïaïong u la khot ban bishar ïa ki ar kynhun jong ka Raid Tynring. Ka kynhun kaba pyrshah bad ïa ka kynhun kaba kyrshan ïa ka dorbar ba la khot dang shen da u Sordar ka shnong Tynring Bah Waddington Nongrum, kaba la mih ruh ka huri hura ha katei ka por ba thmu ban pynlong ïa ka dorbar. La khot lang ruh ïa baroh ki nongïalam ka shnong Tynring sha ïing bishar jong ka hima kaba don ha Smit. Na ka liang ki nongïalam shnong la wan mihkhmat u Sordar shnong Bah Waddington Nongrum, u Sekretari shnong Bah Pynsanlang Nongrum bad u Muktiar Bah Peter K Dohkrut. Katba na ka liang ka kynhun kaba pyrshah la mihkhmat da u Bah Kenneth Mukhim Nongmudui pyrshah ïa katei ka dorbar ba la lum da u Sordar bad u nongïasaid aiñ jong u Bah Khraw Khongjoh. Ym pat lah ban tip aïu ka ïing kashari jong ka hima Khyrim ka rai halor kane ka kam. Jingkhot hearing jong u Syiem ha kane ka election petition ba la file da kine ki nongmudui. Te na ka liang ka jong ngi nongshah mudui ngi la buh ïa ka application objection jong ka non-maintainability ba kine ki nongmudui kim don ïa kata kaba ngi ong ktien jong ka aiñ ka locus standi ba ki lah ba kin file ïa kane ka case hapoh kane ka hima, hapoh kane ka court. Tangba long ngi mynta ka sngi ngi la dep ïa ka hearing. Te ïa kaei kaban sa mih ngin sa peit katkum ka order. Namar ba phi sngewthuh ba kane ruh ka dei ka court ba ngin ïakren shaphang kata ruh ka dei ka long sub judice. Te nga shu ïathuh ïa kaei kaba la lah ban long, ba la urlong haduh mynta sngi. Ba court ka la sngap ïa ngi baroh arliang haba ngi la ïa argue, ngi la buh ïa kita ki jingpyni daw ki jong ngi na kawei ka liang bad kawei ka liang pat. Te mynta ngin ïa ap ïa ka order jong ka court nangne, kan ong kumno, ynda la mih ka order ngin sa ïa peit. Hato kiei kita ki jingïathir, hato kan dei beit tang kata kaba dei beit kita ki 17 kur ne ha kano ka kur? Ka jingïathir phi kane ka dei ka, ngan shu ong ïa phi, tang ha ka jingïathir ka jong ngi kan, khlem da ktah ïa kata kaba na court kan peit, namar phi sngewthuh ba ka matter long sub judice. Ngi te ngi pyni ïa kata ka daw katkum ki aiñ, katkum ki kanun kiba la don hapoh kane ka ri ka jong ngi. Ba balei ba kine ki nongfile ïa kane ka petition, ki nongmudui, kim don hok ban file kane ka petition haba ïadei bad kane ka election kaba long ha utei ka por ba la dep, mo, 2025. Te halor kata te ka jingbishar ka dei court ban shim, te ngi ïakren halor kata. Hooid ngi ïakren ïa kata kaba ïadei shaphang jong kata 17 kur. Namar ba katkum ka election ba la pynïaid hangtei ka la ïaid katkum ki rules, ki regulation, ki order ne kita kiba la pass ha ka District Council hi. Katkum ka, kum nga u nongshai ba la peit kine ki case kiba nong ïa kane ka election. Ym dei re ba ki shu pynïaid hi katkum ka jingmon jong ki. Te u Sordar re um lah hi re ba un pynïaid election da lade. Ka dei ka hima ba pynïaid. Bad kata ka jingpynïaid ka dei katkum ki notice, katkum ki rules, katkum ki regulation, katkum ki aiñ ba la don, ba la pynmih. Te halor itai mynta nga lah ban ong kumta ïa mynta, ap kan la mih ka order, ngin sa pat kan shu lah. Kumba ngi tip ruh hashwa jong kane jong 2025 ka la don ruh kata ka jingïathep vote ka long ba la thep vote baroh khoit ki nongshong shnong. Te ka kumno mynta kan san ka kylla, hato ba kiei ki daw ïa pynlong? Ki ka long kumne, ka District Council hi ha u bnai ba 6, no, ha u tarik ba 6 bnai ba 11 2024. Ka la pynmih ïa ka order haba ka la phiah ïa kata ka jinglong Sordar jong ka shnat Raid Tynring bad u Sordar jong ka Tynring, u Sordar jong ka shnong Tynring. Te halor ba ka pynmih ïa kane, kata ka 17 kur kita ki thymmei ba, mo, ki thymmei, dei tang kita ki thymmei pat ba la pynbuh noh pat de, ba la ïa arrange pat de ban jied ïa u Sordar jong ka shnat Raid Tynring. Ym ba ong mynshuwa te hooid ki jied lut baroh bad kynthei bad shynrang namar ba dei ïa u Sordar jong ka shnong Tynring. Mynta ïa u Sordar jong ka shnong Tynring lah ban jied bad kynthei bad shynrang. Hynrei pat de ïa u Sordar shnat Raid Tynring naduh ba la pynmih ka District Council 2024, ka dei kata kein ki la pynwandur ba ki thymmei. Phi, ka long sha baroh ki shnat ruh ki don la ki jong ki thymmei. Te ym dei tang 17 kur. Ki ban rung kane ki dei ki 24 kur katkum ka jingtip ka jong nga. Hynrei pat de katkum ka process kim pat rung baroh. Te nga tharai kin sa rung hadien. Te kiwei ki bynta kiwei ki shnat kam dei ba ka don tang ka shnat Raid Tynring, ka don, ki don kiwei pat, ki Mawpdang, ki Mawpat, kylleng kylleng ki bun ki shnat ba hap hapoh ka hima Khyrim. Te lano kane ka rai kan mih la don? Kata ngin sa buh tarik katkum ka jingpyni jong ka court nangne, ngi ruh ngim lah ban ong, te ynda la pynmih rai ka court, kata ngin sa tip, ngi ruh ngim pat tip. Kyrteng jong phi ba? Ka kyrteng jong nga nga dei Advocate Peter A Dohkrut. To phi lah ban batai khyndiat haba ïadei bad kane ka hearing mynta ka sngi? Ka ïadei kane ka hearing mynta ka sngi te long nga, ngi te ngi la sngewkmen palat namar im la shim kam mynta ka sngi. Te kaei ka jingcomplain jong phi hangne? Ïa kata te ngim lah ban kren halor kata te nga shu kmen beit tang ïa kaba bha hi, ba im ai kyrsoh kaba bha hi. Shu ap tang ïa kyrsoh ïa kata hi. Em, ka complain jong phi ka dei hadien ba ka dang don bym ïoh shim bynta kata ka jingjied dorbar, jingjied sordar shnong na kano ka rukom? Oh, ka jingcomplain jong nga te dei ka bynta ba ngam ïoh re ban jied u sordar shnong, sordar Raid. Kumba katno ïing ba ki duh bym ïoh lad ban thep vote sha mynta? Kata la bun phi. Namar la bun bha te ka ïing. Phi ka dang phi sngewthuh kaei phi ïa thir ïa kren mynne la ïa pyni la ta ka jingsngew kaei ta ka jingpyni nia mynne hapoh. Kane ata ngi la ïa pyni markylliang hi to te long ba long i shu kyrmen beit ïa i Bah Im hi ba in ai ka result kaba bha hi. Ban rai kaba bha. Tang kata hi don tin ïa. Kyrteng phi kumno? Ines. Jait? Jait Mukhim.